khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC ka Mawlai, u Bah Teiborlang Pathaw, hynne ka sngi ka 6 tarik u Kyllalyngkot 2025, u la ïeh noh kam kum u Executive Member bad aiti ruh ïa ka shithi ha u CEM ka KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem. Ha kine ki khyndiat sngi, ki paidbah nong Mawlai ki la lum ïa ka jingïalang paidbah ha Mawlai Nonglum, bad ha kane ka jingïalang ki la khot ïa u Bah Teiborlang Pathaw. Haba kren ha kane ka sngi, ki paidbah nongkyrshan ki la kyntu ïa u Bah Teiborlang Pathaw ban ïakhun noh kum u kyrtong shimet bad ban mih noh na ka seng National People's Party. Hadien ba ki paidbah ki la pynsngew na ka liang u Bah Teiborlang, u la mynjur ïa ka rai ka jong ki bad pynbna ba un ïakhun noh kum u kyrtong shimet ha kane ka election MDC kaban long ha u bnai Rymphang. Haba kren bad ki nongthoh khubor, na ka liang u Bah Teiborlang Pathaw, u la ïathuh ba u la weng noh ïa lade kum u EM ha KHADC bad pynbna ruh ba u la ïeh noh ruh kum u primary member jong ka NPP naduh mynta ka sngi. U Bah Pathaw la bynrap da kaba ong ba ki paidbah ki long halor baroh bad u sngap ïa ka sur jong ki paidbah kiba ong ïa u ban ïeng kum u kyrtong shimet. Shuh shuh u la ong ruh ba nangne shakhmat ka shong ha ki paidbah shano kin phah ïa u ban don lada u jop biang kum u MDC. To ka meeting kaba ngi ha tu sngi Saitjaiñ, ha ka jinglong meeting tu 4 tarik na ka liang jong ki paidbah, ki nongkyrshan ki jong nga bad ki paidbah na shnong shnong Mawlai, ki la ong ïa nga ba nga dei ban ïaleh independent noh. Te nga burom ïa ka rai jong ki paidbah. Namar kumba nga la kren, ki paidbah ki long halor jong baroh. Te na ka liang jong nga nga la shim ïa ka rai tu sngi ba ngan leit noh kum kyrtong shimet. Te kane ka por nga wan ban submit ïa ka resignation, ïa ka shithi ïeh kam noh jong nga kum executive member bad ban weng ruh ïa la jong na ka EC na ka bynta kane kaba ngan pyndep ïa kaei kaba nga la kular paidbah ïa kaei ban leh. Kata ka dei kaba ngi wan ha kane ka por mynta. Shithi sha President jong ka Meghalaya State NPP, sha i Bah Prestone Tynsong, ïa kaba nga la ïeh lut ïa ki kam baroh kiba nga bat ha ka por ka seng NPP. Naduh ba nga long kum u President jong Shillong City nga la ïeh kam, media in charge jong state nga la ïeh kam. Kita ki dei ki kam kiba la bynshet ïa nga bad mynta ka sngi la dep ai shithi sha i President ba nga la ïeh kam NPP, la pyllait noh ïa la jong ban long dkhot primary membership jong ka NPP. Ka don ka jingïa, ka dei ban ong. Phi, ïa kawei dei ba kata, kumba phi tip ka bor ka dei paidbah, paidbah ba pynshong, paidbah ba pynïeng, mo. Nadien nangne hi, na ka liang jong nga, kano kano ka bynta kaba nga shim ïa ka rai, lada nga poi sha ka thong lada paidbah u dang ibit ïa nga ba ngan long u nongmihkhmat jong Mawlai constituency, lada dei ka bynta kaba nga hap ban shim rai, kaei ka bynta kaba ngan leh hangta constituency, ngan ïeh ha ka rai jong paidbah bad ngan bud bad ngan kohnguh ïa kaei kaba paidbah u ong. Kata ka dei kawei kaba ngan bud.